Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka jingkren jong Umar Cruz M. Marak, Menteri Badai Kami ia ketenat PHE ka Sorkar Jela. Habayadai bat ka New Shillong Water Supply Scheme, kaba Praspa Sanpo Klur Tingka, onumla man IT syaki kontraktor ka Jela, namar ki babon ki jing Kala penlong ikinong ilam ka Khasi Jaintia Government Contractor and Supplier Association, ban penpau ya ka jing snosi ka bajur. Habagren cikila patay kubor uba FD Ramsid Working President Ulaong baka jingkren Menteri Kanday kabasa jingken mau ha kan ka jela baro kaway namar baka long ka jingnyo ben yaki try jela Ulaong baki try jela ru kila bantre ya ki babun ki kam ki bada kispa klur bat ka sorkar halor kani ka bentaru kam shum lakhot yakren yaki Henry Kalashurai hi marwe Nalor kata Ulaong ru baka jingle ka sorkar jela kapan pau syai baka dei jongki bar jela jongki trai jela bat benrab balada kam pendu ya kani ka jing thmu kem ban se ban mi madan ban penlong da ka jing ki ha ka jing bam pat pen urlong ka sorkar ban penlat ye ki bil jal jivan mission jongki kontraktor kabalayat menta da ki bun snem na kalyang ki kontraktor ki badon ha ka shatri jong ka Khasi Jaintia Government Contractor and Supplier Association ha ka arpunyo trik unailar arhaja apun rio kala pendong ye ka jingyelang banya mirjingmut halor kane kamat ha community hall kador barshnong golfling penthor ongkra ha kane ka jingyelang lawan banya shambenta nadu kinong yelam bah khmat ka association bakan thukru ya ki kontraktor nakaleng ki district Habakran chikla bathai kubor nakalyang uba FD Ramsid Working President Ulaong ba ka jing bamla ka sorkar ban penlat no ya ki bil jongki wat hadin bakila pensngo labun sien kala pendong yaki ban shem ya karai ban tit no ya ka jingkhang ka Meghalaya High Court nalor kata Ulaong ru baka sorkar jela na kapor kam shem khia halor kimat tat anda kala don ka jingki Kemarin kongres ngoban play lang yang para ki kontraktor ki wayawan hakanika terang listing utarski pendap ingin dikejus movement ko kara ti hagawai kalyang ni kwa ban ya pensai ka jingrai jonga general meeting ka association jongi metaski hakanika por ti hakanika por ka biyade bat ka government badangan sa IT badai wai president ngi man pensai lang ka problem jonga ka association yang ini kedua tanggup tahian IT hai wakil presiden yang ini baram stage yang pensai naman kami ya saya ini ki to ha ka kong nya penpau ika jing sungu yaki para kontraktor sebrok khaj ba menta kasngi penlong ye diga general meeting hang ni ha kadorbal hall golfing ka ba kile expo ye ki spangot ka ba nakaliang jongi keseng kalong ka kong ngala shim ya ka rai kalong halor ka JJM scheme ya ka ba na nakapor ngeliju pensengau ha kibriu jong ka sorkar nadu chief minister minister in charge ka peci bat ya hadu chief engineer bang Julia Shong meeting nakawi ka por te Henry pedi ka tagijing dawa jongi ban pelaj no iri ka bil JJM kalong ba kampoi sino te menta kesni da kajing ya menjurlang ka ba ngimdon syu pade da kuwi galat ni ngelesim ya karai ba ka banlek dawa ya ka jong ka hok ya ka ba ngila penlut la pensep ya ka hok la jong kalang bangim ban se bangilek ban tit jing khang no ha ka high court namar ka high court bahkan interbin ya ka kam ka jongi namar ba ngim so donlat da kuwi kamat ba ka dei tang kata kalat ini ba inwat ila ka jong hok ya ke ba ngila penlut pensep na benta ban pentre ya kini skim ha ka state baro ka we de ka ba ar pade ka long ba ka jing shimrai ka jongi ka benta ka long bangi penpau ya ka jing susi halor ka statement ka badang shen ka ba nakaliang jong minister mde ka statement ka deiru ka jubab ka jong hapo assembly bat kani ka le ka dei ka ba kan sa junom ro ha ka record ka proceeding namar ka jing jubab ka jong halor ka jing kli jong wei na ki nong yalam i ba arden ba sebat halor ka katuka scheme ka ba praspa sanpo kror namta ka New Shillong Water Supply Scheme te ka jingong ka ba ong mla ban ai kam yaki
kontraktor ki lokal kontraktor nomor ba ki bun ki jinit ki jenat ke ba ki melak ban qualify te rai habang ipet ki tendar ia ka tendar kaba kila float mani ni sigi kalong ba ki term and condition kalong ba kila sibuk rai ki kam bede kalong ba ki bun ki kam ke ba ki lokal ki jongi kalong ba ki la tingis ngau ba kane ka jingkren ke jong nomor ba kane kan yai sa ka proceeding jongga jongga state ke jongi ya ke jong ke jing jubab kalong ba kade ke jing event jingi contractors nomor ba ki nakaliang jong ki kasi ki jongi lane nakaliang jong ki state jongi bro away kalong babun ki contractors nta wala pentrei ki kam kamot da ki pokror ba du ki spa kroro terai ban kren kum kita ki tin ki soba ngimla ban pedang te nakaliang jong ka meeting bamta ka singiro ngishim ba ka jing kren jong minister pichi kalong ba ka dei ka ke ba wanra ya ka jing susi yangi bat ba nakaliang gejong ngiro ngi dawa yu minister ba udai ban panmap ya kani gejong ong gejong nomor kalong kumba iben ngi namar ba ki contractors gejong ngi ke babun kila trei ki kam jong ka scheme jong ka sarkar haki department ki bukher ba kila karsandru ngi sarkar na ki pho krur harai bandong ba ong ba kimla ban trei kamat ba ngi so ba kamiha namar ba lada pia tang sau teli lane tang sau grup dan san grup ngengek ba ubun bekaliala baksa sakawairu kalau bagi jing ong jong u ke bapan bun kam la dap khia yaki contractors ban ai bun naki babun brio bakin yesim menta kalau ke baso mla ban long namar ba haki por man swa ki jup khia ki kam la da ka pludi la ne ka pichi habaki phia ki kam subu ya ka surok ka basurok ka bada ki 4 kilometer haraki khia shipo arpo arpusan hadu laipo meters kedang pia ekipor mensua te kelong bakila ki kontraktor jong ngiru kila ban pendep tik tik rek ba sau pala tang hakan ke sarkar ko menta ba onde ya tang pichi ro kelong ki we ki department ro ngi i ba kila shu khot bet de ki package te ni kelong ke jing yu ben jong i ki kontraktor ko ba kwa ban pen yapja nalor bang mi bil nalor sai ri gini gile ti seno kan poi te jing kerpat ke jong i ke sarkar kelong ba hapan perkhat arsian bat ni dawaro na ka sarkar bagi de ban scrap chuai ka de ka tendar lada kidang ken ba yagi ka ban peniem yangi ki local contractor syau chief engineer ba udai ban pensenge chuai ka de ka jingkot tendar ka ba praspa san pokuror nam ta ka new shillong water supply scheme bat kumjuro ngila ai kopi syau minister bat kumjuro syau chief minister kaya new even filami nak por bandawa nak sokar dei naman pila dagi posnem pimio bel piong ti ke ga pelong ka sokar pi kumno ya ka sokar ba manta ba nadu om tangki kontraktor ni kiwi pat kitnat ki ba habmi ban surok nang ban yo jindawa ke ga ba tengi penpau sya ka jing susi ha kaliang kata namar ba ka sokar tang onda le ki tang dale mi surok kamat bisa simkian terekat da 4 yemi surok pat don gejing ki kalong bayi kino ki isu ro kam de simkia teng yo i baki seng ki ba per de tang ka seng ke jongi ki contractor association rai ka kani kalong ka penpau bet ba kani ka sarkar kalong ba kam da king ke ken sting yingi kam yo kor yingi ki pat ba kumno ban syakri ya ke ga bal ban syet aki tidak kumba pila kan mentan habe de ba kani ka supply utai te pi kumno habe de ba kani nama ba kumba la penpau ba ka i ba nakaliang so menteri ru la ang ba kan ya kan ka kaman la ban outsource which ki company ai te hatu nakaliang so phi ka ba ka senjam ka ba phnyashim shumul le se kan ka kam kan ya bisa khmat ai ba te nakaliang gejungi te kalong ba ngila rai ba la shai ka singin la shisingin ngin le ya kendo ngin pan appointment ngin kendo ya minister bo de ban scrap shwai kan ka tendang bat la da kimle ai kalong ba ngim ban se ban penlong de gejing ki ro nam ta bangin dawai ka hok bangi ki local contractor ngidon ni ka hok ya ki kam bangila ban tre bat ya ka bomla ti kata ka sortar ka dei hok bakin ausos syaki company ki bana shabar long no kompra ka buan ha ki jing ong bakam dei ta ka sarkar am ta ki try jala hindai ka dei ban anta jung ki wei ki cek dunia wei ai ni da pek kani ka sarkar kumba UI mentat kamat ba yangi ki try muluk ki try muluk ti i ba
kam da ken kor hadu kata-kata te namar ba ladang nyem yaki ladang nyem ong gelong ba kam srap te ni imat lapen sisa kumba ong boro-boro te imat ba kadi ke sarkar kabom syamnyukor yang ki trairi ke yang ki briu le jong ke jela la phi ong yang kasi lane wat ya ka hapok ke jela i bro kowe namar ka perkhat bet ban pen im ya ki briu basyabar namar ba belengi ong kumniro kalong ba ngisngau persya kalong ba ladangi yo kam ngi ki trai muluk ki trai jela kalong ba ka pisa ngiasar kulit lang kemat ba ubat trai badon kali uyo on pin kit siap kinong bela ki yo bela ti kata kamot kapisa kaya sarkulit lang terei lada ai ki briu mana sabar mot kapisa kiwa ye ki wanra bet na sabar kinong trai ro bat ki bisaro kalit bet sabar tin mar kata shanong ngin poi kalong ba kalanang ban khia naka wi kapor kalong ba ki jingban ben yangi ki trai muluk ki trai jaka ka ba lada kalong kumni ka sarkar kam perkhat pade dakumwe Ti habai dei ba kani ka project apa Fraspa untuk folklore dei. Ti hatu nakalyang ka sarkar kala idon kanu nam ka jing yamir jingbot nakalyang kontraktor ai. Habai dei ba kani ka benta. Hakani nakalyang kani ka benta ya kalong ka haduk menta klampat don ganu na marba. Ha ngila lek pensengau. Syau chief engineer jong ka PhD. Harayu chief engineer PhD kalong ai jubab yangi kalong ba umla able ai namar kani ka wan na jurong. Tu kumba ka shoot om ba nakapos kapor ba kani ka jode PE habidi ba kani ka benta ai. Kamat ba nginom kumno kani kalong ba kasyong stang upay ba susu ba nga lada kale atang kani gerkom kamat ba ngayu iba katakan demokrasi hangi kanam don syo kalong bet stang ba kay karai kalong kin rai bet tang na jurong tigani kalong ko ba ma ya kani ka jat benriu ka jongi